U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong uba long ruh u MLA ka Pynursla Constituency ha ka sngi Saitjaiñ u la plie ïa ka ïing skul jong ka Reverend Olin Singh Memorial LP School Mawlynnong kaba shna lyngba ka DMF Pynursla C&RD Block ha ka jinglut jingsep kaba kot 20 lak tyngka. Ha kane ka jingplie ïa kane ka ïing skul la ïadon lang ki dkhot jong ka Managing Committee, ki nonghikai, ki khynnah skul, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Prestone u la ong ba kane ka jingplie ïa kane ka skul kan long ka jingkyrkhu ïa ka thaiñ bad u la kular ruh ba kan shim khia ïa ka dorkhas kaba u la ïoh pdiang ha kaba un sa lum ïa ka jingïalang bad ki bor pynïaid skul ban leh ha khmat eh ïa kaba long kongsan tam na ka bynta ka bha ka miat jong ka skul. U Bah Prestone u la kyrpad ïa ki nonghikai ba kin trei shitom ban ai ka jingnang jingstad kaba paka ïa ki khynnah khnang ba ynda ki la heh la san kin long ki khlur jong kane ka shnong bad ka thaiñ Ri War baroh kawei. Ngi dang ïa dep shna ïa ka skul kaba bit kaba biang hangtai ha Phyllaw Ïingmane. Te hynrei mynta ngi hap ïaleit kumno kumta. Te hynrei ha kaba khadduh da ka jingïasngewthuh jingmut bad ka dei ka jingshisha kumba i chairman i la ong ba ka kham thut namar ba lada ka ïing skul ka don ryngkat hapoh Phyllaw Ïingmane. Te na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan consider bad nga kynmaw sah nga kyrpad ïa i Bah Deng Living ba in nang sdang noh in trei ïa kane ka ïing khnang ban ïoh ban pyndep kumne kumba ka long mynta. Nga ai khublei lang ïa i Bah Deng ruh iba la shna iba la pynbit pynbiang ïa kane ka skul kumne kumba ka long mynta. Te ha kane ka por ka program kaba ïadei pat bad kane ka skul kumba nga ong ïa phi ka shu long beit tang khyndiat kum ka dak ba ngi plie bad kaba ar ka memorandum ïa kaba la submit sha nga. Ngin ïa peit kine ki lai tylli ki items ngan sa ïa discuss bad ki nongïalam jong ka skul kano kaba kham donkam eh nga trai ngin ïa shim shuwa ïa kata kawei hadien kawei ngin nang ïa pyndep khnang ba ka skul jong phi ka nang bit ka nang biang. Te kaba nga don ban kyrpad ka long ïa ki nonghikai ba ïeit trei shitom ban ai kata ka dur ka dar jong ka jingnang jingstad kaba pura ïa kine ki hep ki barit ki khun ki kti ki jong ngi khnang ba lashai lashisngi ynda ki la nang heh ki la nang san kin long ma ki ki khlur jong kane ka shnong ka thaw jong ka balang bad jong ka thaiñ Ri War jong ngi baroh kawei. Te nga kitbok kitrwiang ha kane ka sngi ba ka jingplie jong ngi ïa kane ka skul kan long shisha ka jingkyrkhu shuh shuh ïa ki khynnah skul, ïa phi ki kmie ki kpa, kumjuh ïa ka shnong hi baroh kawei bad khamtam eh kan long ka jingpynsuk, ka jingpynitynnad, ka jingpynphuh pynphieng lyngba ka jingtrei shitom jong ki nonghikai ba ïeit jong ngi nangne shakhmat.